Ka jing hikai kum kadak jong ka jingla ban yakun unong hikai gaza upteng ya ki jing hikai wat hapadeng jong ka thama ki khna school ha gaza ki dangdon ki jing angnut ban late school bat ban poi sya ka thong jong ki na ka banta ka lawe ong utarek alfara unong hikai kitin phareng hapo gaza ki kwa banang ki pendon kam ya ka jingnang jing stat kum kadak jong ka jingla ban yakun bat kadak jong ka jing kerman ong u alfara haka Al Jazeera habakren hak Han Yunis kum tanga persyang ban yarab yaki ban penpai biang yaki syaka school syaka jing im jongki shwa jong kathma kat baki jakapule haka enclave ki lakhang ha barok kawe kathma Henry unong hikai udang watlat ban ai jing hikai ngakhi man kasngi ban pej yaki kubor ban tip lakalong ka basingan ne em yaki ban wan syaklas ban sim yaki jing hikai jongki namar nga kamperkhat yaka jing singan jongki ban yaki weipat ki aka ula batai kum unong hikai nga persyang ban penlong yaki khana school jonga ki bakoj ki bakhia pura